megalayapost.news Kum kajingbu thong banweng ye kijing e kipai ba nong shong hathan bernihan ki bala shakta na kajingmi ki jabo bat bala yo namru kum kajaka ba jabo tam kal er ha ka pertai wemle ke jirang bat boderu menteri sarkar jala menta ka singi ulalum sendon da kajing ye lang bakerpang banekran ne ban shem ye kilat kilanti kum no ban penduna ya kajing jabo ka bala kta jur kipai ba nong shong ya gani kajing ye lang la penlong ha MECL IP bernihan ha ka bala shimenta na du wemle bat boderu menteri sarkar ba sosnes sotun uchaman ka Meghalaya State Pollution Control Board UR Naina Malay, Deputy Commissioner Kariboy District, Abhishek Saini, Superintendent of Police Kariboy, Giri Prasad, Key Officer Nagatnat PWD, MIDC, Kinomik Mat na Meghalaya Industry berkentup nadu kasenjuk kirang ba shnong bat kinoyalam shnong gathan bernihan. Hagani kijingalang kinomik mat na Meghalaya State Pollution Control Board, ban na Meghalaya Industry, kilapan iru daga slide presentation ban pen I halor kajinghiar kajingjabo habernihan, barkilan kilanti kiba kiyakun ban penduna ya kajingjabo kalair balapan paru bakidon kikenhun media kiba persang banyalam bakla baga bernihan kadai kejaka bajabo tam kal air klam da shem kat kum gajing shisha laila ru kino yalam shnong bakin penpaw ya kijing e na gajing kta jong kal air jabo kabami na ki karkhana ha bernihan barkiman bala penpaw kadai kejing shakta ki pajba hakakot kakya babon ki yo jingpang kansa batibi kajing kta na gajing mi kal air basma yutung baru baladon kam bandon no ka regional office ka Meghalaya State Pollution Control Board ha bernihan khnang bakin la banpen ne wat bania ya kadaw kajing mi kil air sma yutung ni kijabo kabakam san hakani kasngi kalong bantip ikidaw tonrai kajimi kil air jabo ne kil air ki basma yutung kinthau da ka committee bakarpang hapadang kinong ilam shnong bat ka Meghalaya State Pollution Control Board hakaba ki pajba ne kinong ilam shnong kinla bon ujor bench sakate ketunat trikam lingba ki dor kidar ne kijing shisha kiba ki la ban pentikna ya kajimi jong ki jabo ne kil air jabo balakno bakala bandai na ki karkhana habakran ru hakani kasngi na kalyang ba sasane sotun komunong mikmat pajba bat menteri sarkar uloong bakajing tmu balapan long ya kini kajing alang kalong ban shemi kita kilat kilanti banweng ye kajing e kipat ba na kajing shakta na kal air jabo kamtam kal air sma utung bat kajing shakta kipat ba hakakot kakya babun ki opang babun jat kijing pang na kajing keno bak shakta na kal air jabo pladun kam banwat ya kidaw tonrai kum bagalong hi ka banihat e kam dai tang menta kasien ba kami haka list nam ta ka kum ka jing ka snong ba jaklia tam bada mentasi don ngasoban apan pau je bleng don lang I chairman jong ka pollution control board I don lang nakaliang ki scientist nakang I don liang nakaliang jong ki industry association ki balai don lang nangka nakaliang ka ki member nakaliang ki jong ka pollution control board baro nangta kumjuru naki nak MIDC nangta ki nakilang ki line department ki pair ki bedon lang ka kapor nangta kamtam ki sunjuk kirang ba snong ki ba don hani hapo jang ka bonihat area ki layo ban yakren hagbede bat ka jinge hagbede bat ke jing jaklia ki bami nakini ki industries baro but kladon ki presentation ki ba nakaliang ka industries nakaliang ka pollution control board kladon ka precision haba maki kladap ban batai langi baro but hakni ke jing ekran kilami bun sibun ki jing penpau na kilang ki rangba snong sibun ki jing penpau na kilang ki baro ki bayadon mentalang hakan ngesngi kamtam hagbede bat ka jing jaklia ki issues bami ka jing penpau glong bahagbede bat ka kot ka khia ba ta ka yekinong snong jong ka banihat hi baro koi bat kumjuru kilami ru ki jing ekran hagbede bat ka kirai ki bamangi layo banya kerpat bani keren nang taban yak industri sebaro ba ki jaklia baro kimdai ban village wa direct bat kumjuru hagbede bat ka jingsma jong ka tedem ka bami nakno ka factory ngimtip enai ilabu ya ka jingkerpat saka pollution control board bakindan ya ka purpose study ban check nakno ka jingsma kawan bat ya ka jingta hagbede bakane ki jingsma ka ba mi nakini ki industries bat kumjuru ladon kataka nakaleng ka Meghalaya pollution control board ilabu iru ya ka committee ringkat bat ki rangba snong nagamenta kumno banang la susu ban monitor hagbede bat ka jingjaklia ka bami nakini ki factory bat mila donru kajing kerpat ya ki industries baro ba ki haban follow ya ki rules jong ka Meghalaya pollution control board nangta kladon ru kataka jing ajingmut bat karai hakaba
ki rangba snong la ni ki rupat ba ki basa ha ni ka area kila ban shondur kila ban pha ikidur ka complain chaga Meghalaya State Pollution Control Board lada badon kino ka jing jaklia ka bami na kini ki factory ki badon hapo jong kene ka area Borniat Hibro koi jing dawa ki bede bat ka regional office nam ta ban check la ya ka pollution hane ko Borniat ka jing karpat hi kalong la kamslem ban nginge skam ba na keleng ka sarkar kaba ngia don lang i convince kam ba kenika office isala ban bu khnang ba kan la ban monitor khamba ringkat ke jing don lang ke staff na ko poshak por na kam ta habide ba kenika jingmi eki tlem jeklia ke pa ha ba po jo kenika area ko jungi ban ngalabu ru ke jingkar pat ha ke bide bat ka na ka pollution bat ngi ngan sebu ru ya ka jingtho sa honorable chief minister ban don kata ka joint meeting lane kata ka inspection hakba inyo manekran lang bat ka kaleng ka Assam side namar ba ki industry si habon hat kamdei tang haka area jong kami khilia industry si kidon sa Assam re kidon bun bangi kidon ki red kidon ki orange kategori ki bakla bu ha kita ki kategori hakba ngili ba kidon sibun hagiweru ki jaka ki ba ki industries ki penmi ya kini kitrem jaklia tengi bu eka sebu ya ki jingtho ban karpat honorable chief minister ban shimban ban khot bade ki counterpart Assam na ta ban check ekini ka jingpenmi ya ki industries ya ki trem ki ba jaklia khnang ba kanlong ka jingeda ya ki pa nyong snong namar ba ka area ka Bornihat area hi habangi pek kam dei tang ha na ke amdei tang ha ni ka area industries ki hindai baro sedu nane na Bornihat sedu sa kenapa ngin iba ki industries ki badan boot site jong ka ni ki interstate border kidon ni ki industries ki ba la ban kta ya ka koi ka kya ka ba ki paiba ki nongshnong kidon ha ki ni area MeghalayaPost.news